Kani gede ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban puli di kesan li jana kimat bakong san jo ke khubor. Beliau Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke sangma ia ke jing sedang penteri kam ia ke mobile poliklinik nak bentar ki sipai ki bela song thatnya ke kam. Ki ke Eryong Medhili syakta ke than ste lam mingi kentup ke jalan Meghalaya da uslap bat ke air remkat ke jing kriat. Klem urlong ki jing rakhi ke si benengkong jong ke tamasa cherry blossom ha Meghalaya. Bat bu jing ma ke jing pang scrub typhus nang buon ki bawan sya sumar ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital nak ni ke jing pang armut ki laklat no. Ki kubor ki bapnya. Menteri Rangba ke Meghalaya Konrad ke sangma rengkat ke jing dan mang DGP jong ke tenat pulit LR Bishnoi ki he officer nak ke tenat ke koi ke kya ki NCC kadet bat ki he officer na katnat sipai nin kasi kilay dan bentah ke jing pli ya ke jing sedang penteri kam ya ke ex serviceman mobile polyclinic ke banteri kam na Shillong Garu Hills haba penpau ke jing simkia ke sarkar na ke bentah ki sipai ki bela song thatnya ke kam menteri Rangba Konrad ke sangma ula banjur halor ke phang ba ke jela Meghalaya kala penteri kam ya bunjak ki sinjam ban ai jing kersan bat ban penpau ke jing buram ya ki sipai ki bela song thatnya ke kam ka ex serviceman mobile polyclinic kabala angnut ban penurlong la slemba kalong kalat jing erap ko bekerpang ya ki sipai ki bela song that hakit hang Garu Hills ki bamat jing ha ka ban yo ikilat jing sumar ha ka pang kasitam bat ka jing sedang trikam jong ketiga mobile polyclinic ka pen ya ka jing simkia jong ke jela Meghalaya ya ka kot ke khia bat ya ka bit ka biang jong ki sipai ki bela song that nya ka kam ki badan ha ka thang Garu Hills ya ka All India Cooperative Week arhajar arfulai ka banyo pho la rakhi nin gsngi ha ka hol jong ka balang baptist ha bakmara ha ka ba hali marak ubalong block development officer ulalong kongsan haba ajin keren ha ketiga sngi marak ulak kedau halor ki jingdan kam ba kongsan jong ki cooperative society bat kebenta jong ki ha ka ba penkladur ya kerukom im jogi pat ba bat long ru ki nong penklan ha ka ba kentiu ya ka yok ka kot jogi pat ba baduk ha ki than nong kendong kongsan la kenturu ikipat ba bakin nang ai ya ka jingkersan ka jongki ha ka bede ki kampenroi ki ba ka sarkar ka pentri kam ki ba bun sin ki pat ba ki pet de kum wei ka rukom halor ka jing pentri kam ka sarkar ki ba ha ka jing sisa ki long nak benta ka jing mento jongki hi umara ula kentu ki nang wan sa ka jing elang banitre lang bat ya kersan iwi pat ka balong tang kanikalat ka ban kentiu ke emlang salang hakati ke jing rakhi la ai khusnam ya ka bakmara block bat ga silki achak chiring kumki society ki batri bha tam ha ka district ka sarkar Meghalaya da ka jing trelang bat ka tanat animal husbandry and veterinary jong ka district kila penong ya ka lempung ai jing hikai ka ba RC lenter ha ka liang ka kamri jingri kata haka kam rimasi risniang riblang bat risiar ia ke bala penlong haka vocational training center VTC Ampati Southwest Garu Hills district da ka jingtmu ban penkup bor kinong rijing rijo kathan bat ban pentibet shushu yaki lemba ka National Livestock Mission arhajar arpoi kata kelempung ai jikai pentibet kala sedang nim kesngi bat kan kut mentak kesngi ka khat pratri unai wing Kiri sampang hagi benta per jong ka kamri jingri kilawan ban ai ki sembo jing tip ki badan kam bat hi kairu ikinong wan ishim benta kumno ban le hagi kam begi trei khanang bakin la ban kenti shu ela ka yok kon da ka ba ai ikinong rep iki jing hi kai pentbet ki bakat gum ko bot jing start batmai ka thong jong ka tege sinjam kalong ban kenti we ka yok ka kot jong kinong ri jingri ka jela kiba haki shnong ki thau haki than nong kondong kani ku khubor kawan sapi na ka AKASHVANI Shillong ka Eryong Medhili kabalakhi haka than satay lam setngi jong ka Duriao Bay of Bengal kala ya chaka phang satay bat phang satay mi ngi jong ka Bay of Bengal bat da ka jingkhi ka te ka Eryong kadan ka jing hap slap haki babun ki jaka bat kidan ru ki jaka kiban yo mat ia ke jing ther la ba ha ka jela Meghalaya
ka meteorological department ka balong katnat ka bakmi ye ki jinglang jingman ka sun beneng kala mahami ki pagba bakin shimi ki sinja da bat banlong ki bahusiar ban omelet che ki kiwa bat bakin shong ha ki yeng ban yo jakari la dadan ka jingki kamjor ka eryong ni ka jing thabalili ki nong penlong ye ka tamasa cherry blossom kila pensang ye no e ka jing penlong ye ka sngi ke benungkong jong ka te ka tamasa kabalabu bahkan sedang nin kesengi nakadaw ka jing thut ha ka jing long jing man jong sun neng ha ka ba kladan ka jing hap slap bat jing jul air kabala ban bu jing mai kinong wan sungubha bat ye kinong penyat ye ki kam ki jam ha ka lempung ban penlong ka te ka tamasa ye kani karai kinong penlong jong ka cherry blossom festival kila shim hadien ba nakaliang ka India meteorological department kata ka IMD kala penni ka jing maham hakabede ba ka jinglong jingman ka sun beneng ba kandan ka jing thela ba ka jing jul air ha ka than stela mingi ka ba ka tnat kala penni nen ka stem kinong penlong ye ka te ka tamasa cherry blossom da ka ba shim kongsan ye ka jing singan kila pensang ye no ban penya chaprang ye ka sngi ke beneng kong jong ka te ka tamasa ka bala pen kre bat khmi lenti da ki babun ka jingpang scrub typhus kabala tipru kum ka jingpang nyang soon klasim ya artli ki jing embryo bat bun ru ki barang sya sumar na kani ki jingpang ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital Jayau ka jingpang scrub typhus ka sapriang na ka jing syadat hakikin ja simat klaw ki nong pang ki belawan sya sumar ha Dr. H. Gordon Roberts Hospital Jayau na ka jingpang scrub typhus ki kunthop ya ki bana Khasi Hills Jante Hills bat River District jong kejela. Haba kren kinong patay kubor u medical specialist jong ketiga jaka sumar u Dr. Meban E. Kharkongor u loong ba ya ka jingpang scrub typhus la penlong ba kan pai pan ban pai kmat kerpang ki pat ba bat ki jing sumar ha Meghalaya dang tang khandiat snem menta da ka jing shem ba kat barang ya ki snem kinang bun ki pat ba ki besak ta ha ki jingpang u Dr. Kharkongor loong baki dan katukan ni na kinong pang scrub typhus ki barang syak sumar menta ki dan pedeng ke jing sistem ko bajur ha ka ba ke jing sumar ki kalong ha ka kamera ICU jong ketika hospital susu Dr. Kharkongor loong ba ke jing long jing man na ketika jing pang menta kalong ka ba isir ka Indian School of Business ISB da ka jingi trelang bat ka sarkar Meghalaya kilala ban penlong da ka ba job ya ka public policy workshop na ka banta kinong mikmat sya ka yen bar thawan jong ka jala ka taki MLA bat dia ka ka workshop la penlong da ka Bharati Institute of Public Policy ha ISB rengkat ba ka Meghalaya Institute of Governance kinong mikmat sya ka bar thawan ka jala lembat arphongut ki he officer naka yen robar thawan Meghalaya Legislative Assembly bat naka Meghalaya Institute of Governance kilawan bani shimenta hakte ko workshop kabala long ha ISB nadu ka khatri trik hadu ka khat pratrik unai wing kibakum kita ki workshop kin yarap ki MLA bakin say ye ki rukom yo kam yo jam ki batmai batru ye ka rukom seng ye ki kam ki bala ban ajing ni ha ka jela ka ban long ru ka jingmentoy nak banta ki samla ka jela ban yo ikilat yo kam yo jam ki MLA ka jela kilali jungo ru ya ka T-Hub kabalong kala pentrikam ya ka public private startup ecosystem jong ka sarkar Telangana katu gani ka khubor lakut kabalawan shapi na ka AKASHVANI Shillong